Katba baroh ki nongshong shnong ka shnong Nongpoh ki la sdang ban kiew jingthiah bad ha ka por ka bym poi pyrkhat bad ha ka jaka kaba ym i dei ban don ka jingñiah sha ka liang ka bym dei lane ka wrong side. Mynta ka miet ha ka por kumba 11 baje eiei mynmiet, kawei ka bike R15 kaba don registration number ML 05 Y 3698 kaba la ñiah pynstet bha ka la ïaid sha ka liang bym dei lane ka wrong side hapdeng ka sor Nongpoh. Ka la leit ban ïatyngkhuh marpyrshah ïa kawei ka bus Night Super kaba don ïa u registration number AS 01 GC 3288 kaba dang wan na ki bynta ka Guwahati kaba thmu ban leit sha Silchar. Ha kane ka jingjia ka la mih ka jingpynkyndit ïa ki nongshong shnong ha kaba ki la mih na ïing ban wan ha kane ka jaka ban ïalum lang khrui. Namar ba ka dei ka jaka kaba marjan bad ka Nongpoh Police Station, kumjuh ka office treikam jong u Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi, tang khyndiat minit na ka jingsdang katei ka jingjia, ki bor pulit ryngkat u Deputy Commissioner ki la wan poi ha kane ka jaka, kumjuh ruh ki pulit pynlip ding. Kumba lah ban sakhi, u nongñiah jong ka bike R15 u la mad ïa ka jingjia kaba sngewsih ha kaba ym lah shuh ban ithuh ïa u namar ka jingklang ka ding kaba la mih na ka jingpynthei na katei ka jingïatyngkhuh hapdeng katei ka bike kaba ïaid wrong side bad ka bus kaba ïaid la ka jong ka lynti, u la ing khong ha katei ka jaka. Kat haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ki bor pulit ki dang ïaleh ban tan ïa ka bus bad pynlong ïa ka jingtohkit. नहीं, नहीं, ऐसे लेके जाओ, इसको जरूरी नहीं। तो बांध देता है, उठा देता है। Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.